Kitip kumno la shnai Dawai pu Bseiñ. Te shwa mangia pe hloga nega pang. Ngai kuble EJP iway piway kiba sngap bat kiba shashkor yaga nega jikai nega por. Haga kateng matang tam tribe unopen jongi ujis Chris. Te tongin ya pai shka nega pang nega por. Kista Dawai ki tu bayaga Dawai kiba khlaiñ kiba laban pyniap kloy yaga bi jong Bseiñ. Kiba briu u shapu. Bseiñ melatip kum kata ka anti venom lashna daga ba khlek lang bat kasnam jong ukhon lang brot lani lam hakatin pareng kidon kirkom khlek lani ki proses hangta tambang nginam yakran yi kita hanre ngitip bala jukhle bagasnam jong ukhon lang brot kalong ka bamayan hadu kata-kata bantip shpangkani long ba kito kibasyapu Bseiñ khamtam haki jaj Bseiñ bakam sirkai kum ki rattlesnake bat ki way lada yo ba inject daga Dawai ba lakle daga snam jong khun lang brot ka kam suki ban yap kata ka bi Bseiñ hanre lada yo ba inject daga Dawai ba lakle daga snam jong khun lang brot ka kam stat ban pen yap ya ka to ka bi Bseiñ ka bala rung hagamet ka jong buriu kata ka long ka e bagi start Dawai ki batai yang mentangin ya pai syaka bakan jaman sim halo kani kapang haka bible batayu soitan kum Bseiñ ulapau haka haka keber eden nengkong laban syame kani na kitab Genesis kelenong balai kedukhat nengkong hadu khatsan la kren hang tu kum ba asin laisin sypang soitan kum utau Bseiñ mada haka kitab jipen pauru la tho sypang soitan kum utau Bseiñ temen haniru napin pule ni kitab jipen paul nom khat ar do khot bakhandai barka lenong ba arpau hagat khot ka ba ar hagi ni ki artli ki khot ki lenong ba ki khot la ya thu spong soitan kum uta Bseiñ temen lani uta uyak jakar uniu soitan kum Bseiñ unia le kum no ban yo pu yi ki briu ki belong ki jing tha ba ko do jong play but haba uyo ban pu yano dan Dawai bala ban penkia lane ban pyniap yang taka bi jong u baru tau briu undan haga jingma ga bakrau ka bala ban wanra ya ga jingyap daglong ka jingyap haga bakan jaman sim ban wat ka jingyap jong doru haba une Bseiñ ula yo ban pu ya ka bat u adam ka jingyap kala hab hagi kataklong ka e bingu i negaktin ga jong play kum tau briu basya pu hau ne Bseiñ temen balong soitan ban yo pat ya taga jingkot dan kam ya snam jong khun long brot balong Jesu Chris de tang kan ka snam jong khun long brot balong Jesu ka bala ban pyap no ya ga ne ka bi jong Bseiñ temen u balong soitan ka e ka ne ka bi jong ne Bseiñ temen ka bi jong ne Bseiñ temen ka de ka pop pada haba ka pop kala rong hau briu utau briu la don temir jong ka jingyap udan kam wut ban pediang yu Jesu bag snam jong khun nong brot kan yo pan sait no ya kata ka sni jong kata ka pop ka balong kata ka jingpu jong tau Bseiñ temen balong soitan toin pule na station room klano ba riu khat ba pulai kong namar ka bainong ka pop kalong ka jingyap hare ka jingai e ka jong blai kalong ka jingim bom jukut dau Chris Jesu ubau trai jangi haga clip mat bengi nget yu Jesu ni job no thiau ya ka por jong tau Bseiñ temen bolong soitan kata ka sni je ka pop ka sni jong le Bseiñ temen kam don porsu halor jong ba jong pi hallelujah ba shu ringi pe nak sti ben kong sinong koren glanong ba khatsan khat ba san hadu san phnyo ko ong kum ne ka jingyap hang no ka jing job thiau jong pha ka jingyap hang no ka sni ka jong pha de ka sni jong ka jingyap ka long ka pop ba ka bor ka pop ka long ka hukum hare ka jingu yu play uba ai hangi ya ka ne ka jing job thiau dau Jesu Chris uba try jongi hani yu ik te ju play ka ong ba kum no ngin yo ya ta ka jing job thiau persya ya ta ka sni jong ka ta ka pop persya ya ne ka sni ya ne ka bi ka jong no Bseiñ temen kalong da ka bagi nget yu Jesu ba bagi nget yu Jesu ka snam Jesu ka sat ka pen kho im paro ka ta ka bi ka jong soitan
bị chúng tao sinh tâm mình mà hàng tay yo ye ta chinh job theo ông cái tiền cái jong blai kum ta perlu we la da kum no pila syapu hau nu sinh tâm mình ban bak sni jo ka pop kadang don ha po jong pi piran kam kloi lan ban pediang no yo jisu ha ka jing em jong pi wa nam persang ban syuta daki we ki jat dawai ban persang ban le hok hi ban dap iki kam niam kam rukom kita kinam la setiap ban pyniap ya ni sni jong Bseiñ teman ubalong soita kabalong ka pop rede tang ka snam ukhon nong brot balong uji sukris ukhon jong blai u isaya wong shai baki hok jangi kilong tang kum ka jan ba bitngit lane tang kum ka serdap jot kitab isaya la nong riu sau kad ban riu ka nabangi baro angilak lalong kum ubom khoi bagi hok jangi baro kilong kum ka jan ba bitngit ni yap staino baro kum ka sla te kijing bom hok jangi kum kal air kila rong no yangi hani uisia pen I baro kita ki hok jangi kilong tangkum kata jan ka bitngit kamut kam don dor kam last dia ban tap kam last dia ban pen khoj kam last dia ban sai ya kata ka sni jong pop ka jing em jangi Henry de tang kasnam ukon langbrat uyanes nang panwapres habaw yo iyo jisu kansan uportar ka tin bajam banong hakmi ukon langbrat jong blai ubakit no ya ka pop ka jong ka parthai yones nang manakong khot bar khundai pinsyam ya gani usutu de tang uni ubalaban kit no ya ka pop jong ka parthai tang une berabar pyniap no ya tak bi ke jong Bseiñ teman bolong soitan kumta paralo bi kasna mujisu kam sempat ladu bor hadu mentah kadang trekam bat kadang don bor ban pyniap ya ke bi ke jong soitan kebeton kam kalong tang bangin ngej ngin ptiang bat ngin pentri kam ya ka uane suong baladangi pla yaki pop jongi ulong ubay ne ban ubahok ban map no ya kita ki pop jongi ban ban ko yangi naka bom hok baro shiti ka ban kong yones kul no ban kong khot bakandai ke thu ya gane kumta lada don mano na pedang jong pi pisngu thu ba pirang don ka pop kata ka pop kalong kum ta pi ka jong nu Bseiñ teman ka ksam me ka jing em jong pi ba pisngu thu balada phem pediang yu jisu ka jingyap ka ap ya ka jing em jong pi ka du jok ding ka ap ya ka jing em jong pi ba pisngu thu bonam don stia mano balan palai pi de tang kasnam ka jong khon nang brot jong play ka ban ko por ban sai ban ko ya paro kita ki sni jo ka pop ya paro ka ta bi jong tau Bseiñ teman kum ta piran ka man ngai ban pediang yau jisu ka jing em jong pi wana ma ba ga ni ka bi jong nu Bseiñ teman kan kejap ya ka jing em jong pi kan pyniap kan ring swai kan ring start ka jing em jong pi kan bamdu ka jing em jong pi hare pediang no yu jisu sha ka snam jisu kan sai no kan khoi par ya baro kata ka sni jong pop kata ka sni jong nu Bseiñ teman kata ka bi baro ka jong nu Bseiñ teman kan long lapan khoi da ka snam jong jisu bangangai kan he jing hikai bagi ka tien jong blai kala long ka jing ka khon ap ta jong pi dang don jing kerman ha ka snam jisu don jipen kia ha ka snam jisu don jiplat ka snam jisu ka snam jong khon nong brat kata ka long ka khubor ka bha na ka bantai jong pi kublai shibun ublen kur khui pi paro tongan Dawai ablai nga aingu imen ka por me penlai nga bangwan rapat en ka jikai shipang kumno la penlong ya kata ka Dawai jong ka jing sapu Bseiñ trying you I ko pa na kata ka jing long ha ka parthai ko pa ba kumno kita ki start doctor ki start Dawai ki khle ya ta ka Dawai ban inject ikibriu haba ki sapu Bseiñ ba ya ta ka Dawai ngi yo I ba kumno bala don kam man khle ta ka snam jo khon nang brod ubalong uni ulang brod ubashisha kan ka parthai try bang yu iru ha bang pai shi ke ba kan jam sim yu I ko try bi ida play ban pyniap ya ta ka bi ko jong soitan ka jing em jongi don kam da ka snap ko jong khon nang brod jong play trying ai gu ni ka tien jom me ba kam tang Dawai ru nam ta ki to baro ko try bla shapu no hau ne Bseiñ teman bolong soitan ka pop kala kejap ya ka jing em jong ki try ai bikin ngai no ye me ai kan pediang ye me jisu khon nang brod jong play ba ka ta snam ko jong khon nang brod jong play
kan sait kan pen khoi par ye ga jing em ga jongki kan phe la ka pop jongki kala saw han han kan li pat kum kayor la da kala saw thu kan li kat usnyu lang brat kum ta ngadwai nam ta kitu baro ai bikin ngai kin tiang ya me ko try jisu jing em jongki ngadwai kini baro akdon jisu amen